Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna pick up right now, now. See you whining, grind like that, all on the floor like that. Oh. Ka Hynñiewtrep Youth Council, Tyrsad Circle, ha ka 5 tarik u Naiwieng 2024, ka la pynlong ïa ka jingïalang ban pynsngewthuh halor ka jingshyrkhei jong u drok na ka bynta ki khynnah kiba pule ha Seventh Day Adventist English Secondary School, Langïong. La sdang ïa kane ka jingïalang da ka jingduwai na u Babu Aibor Shylla, uba dei u Principal jong ka skul, bad ki nongai jingkyrshan ha kane ka sngi ki kynthup ïa u General Secretary jong ka seng, u Samla Phrangsngi Rangslang, u Education Secretary, u Bah Bansharai Sawkmie, bad u Vice President jong ka HYC Seng Kmie, u Bah Donbok Langkhat Lyngdoh. Say no. Say no. Say no. Ong em. Ong em. Ong em. Khublei shibun. Khublei shi hajar nguh. Khublei ïa phi baroh.